Number 340. 340. Ha kane ka ïapher shongkhuid ba ngin duwai na ka bynta i John bad Ellerin kiba dap ïa ka sngi jingïathoh jong ki, ïa ka anniversary jong ka jingïathoh jong ki. Ngi duwai na ka bynta i Raphael Bert Nongsiej ba don hapdeng ka jingshitom kaba jur, ba U Trai un pynkhoit pynkhiah. Duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Theodora Rynñiaw bad arngut ki khun jong ki bad baroh ki jingthmu jong ki. Duwai na ka bynta i Bianglin Mukhim bad Munsan Lyngdoh na ka bynta ka jingbha ka jingmiat jong ki ïing ka sem. Wan para ïaroh ïa U Trai. Alleluia. Dem mane ba u long Blei. Alleluia. Rah sha U Trai la jingainguh. Alleluia. La ki sang to ïai kynhun. Alleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi, na ka bynta kane ka sngi Thohdieng banyngkong jong une u bnai. To ngin nang aiti ïa ka jingthmu jong ngi baroh ba ngin dup dap da ka jingai, ka jingkyrkhu na U Trai. Ngin nang duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Lambor Solang, na ka bynta ki ïing ka sem jong Hilary Kharbani bad Emily Sumer. Ngi duwai ruh na ka bynta i co-worker jong ngi, i Philin Kharbani, iba dang pynkhreh na ka bynta ka jingïathoh. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa i bad i Peter Pueng. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi dang ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi kumno u Herod u la klet ïa ka jingshisha, bad u la kohnguh ïa ka jingsniew, bad u la pynïap ïa u Ïoannis Baptist. Bunsien ha ka jingim jong ngi, ngi klet ïa ka jingshisha. Ngi klet ïa ka jingïeit U Jisu. Haba ngi kyntait ïa ka jingïeit U Jisu, ngi ïasnoh kti lang bad u bymman. Dei na kata ka daw bunsien ngi ngop ha ka pop, ha ka ktien ka thylliej jong ngi, ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ngi, ha ka jingsngew jong ngi, ha ka jingmutdur jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, ngi leh pop. Haba ïa ka khyllipmat ba ngi klet ïa ka jingïeit U Jisu. Ha kane ka khyllipmat, to ngin sangeh shipor ban pan map ïa ki por baroh, na ka bynta ki por baroh ba ngi la klet ïa U Blei, klet ïa U Jisu, klet ïa ka jinghikai jong u. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop. Sait khuid ïa ngi, pynkhlaiñ ïa ngi pyrshah ïa baroh jait ki pop, ïa ka buisniew jong u bymman. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, Bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ka jingthmu jong ngi ba ka long kaba seisoh lyngba ka jingïasaid lem jong ka Agatha bakhuid. Khamtam eh ha kane ka sngi thohdi mynnyngkong jong une u bnai, to ngin nang duwai naduh ka dohnud ba ngin dap da ka bor jong U Trai. Ko Pa uba ha bneng, to ïarap ïa ngi ban ïeit ïa me da ka dohnud jong ngi baroh, bad ban ïeit ïa ki para briew kumba me ïeit ïa ki, da kaba bud ïa ka nuksa jingim jong ka Agatha bakhuid. Ngi pan ïa kane da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi ki Hebru ka lynnong 13, bad ka lynnong 1 ter ter ruh ba 8. To nang ïaineh ha ka jingïeit kum shipara, wat klet ban pdiang sngewbha ïa ki mynder, namar da kata don kiba la pdiang sngewbha ïa ki angel khlem da tip. To kynmaw ïa kito kiba hapoh byndi, kumba la set lang ïa phi ruh, bad ïa kito kiba shah lehbeiñ, la kumba phi ruh phi ïa shah shitom kum ma ki. To kyntiew burom ïa ka jingpoi kha poi man ha ki rukom baroh, bad ai ba ka jingthiah kurim kan long kaba khlem bit ngit. Namar U Blei un sa bishar ïa ki riew awria bad kiba klim. Wat ïeit tang ïa ka pisa, hynrei to hun katba phi don. Namar U Blei u la ong, ngan ym ïehnoh ïa phi ne ngan ym lyndet ïa phi. Kumta ngi lah ban ong da ka jingsngewshngaiñ, U Trai u long u nongïarap jong nga, ngan ym sheptieng. U briew u lah ban leh aïu ïa nga? To kynmaw ïa la ki nongïalam kiba kren ïa ka ktien U Blei ha phi. To kynmaw kumno ki la pynkut ïa la ka jingim. Bad to pyrthuh bud ïa ka jingngeit jong ki. Jisu Khrist u long u juh hynnin, mynta bad junom hor. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 27, ka nambar 703. Ka Salm 27, ka nambar 703. Nga long ka jingshai jong ka pyrthei, jar ba bud ïa nga un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Te u Syiem Herod u la ïohsngew shaphang u Jisu. Namar ka nam jong u ka la pdiang kylleng. Don ki briew kiba ong, u Ïoannis Baptis u la im biang. Na kane ka daw u ïoh kat kane ka bor. Kiwei pat ki la ong, u dei u Elijah. Sa kiwei pat ki la ong, u dei u nongïathuhlypa, uba kum ki nongïathuhlypa hyndai. Haba u Herod u la ïohsngew ïa kata, u la ong, dei u Ïoannis Baptis, ïa uba nga la phah khrai kli, u la im pat. Dei u Herod uba la phah kem ïa u Ïoannis, phah teh bad phah set byndi ïa u na ka daw ka Herodias, ïa kaba u la ïashong sang namar ka long ka tnga u para jong u Philip. U Ïoannis Baptis u la ïai ong ha u Herod, ym bit ba men ïashong bad ka tnga u para jong me. Kumta ka Herodias ka la snieh ïap ïa u Ïoannis bad ka la kwah ban pynïap ïa u. Hynrei kam ïoh dong namar ba u Herod u la tieng eh ïa u Ïoannis, namar u la tip ba u long u bahok bad u bakhuid. Kumta u ïada ïa u, u la sngewbha ban sngap ïa u, wat la u la sngew lyngkhum jingmut haba u ïohsngew ïa u. Ïa kata ruh u la sngewbha ban sngap ïa u. Khatduh khatwai ka Herodias ka la ïoh kabu. Ka la long ka sngi ka u Herod haba u la kawai ïa ki rangbah sorkar, ïa ki rangbah shipai bad ïa ki bakhraw batri ka Galilia. Ka khun ka Herodias ka la wan rung bad ka la shad bad ka la pynsngewbha ïa u Herod bad ïa ki nongshong bam lang. Kumta u syiem u la ong ha kata ka khynnah, phi kwah ban ïoh aïu? Ngan ai ïa phi katba phi kwah. U la smai ruh ha ka, nga kular ba ngan ai ïa phi katba phi pan, wat shiteng ka hima jong nga. Kumta kata ka khynnah ka la mih bad ka la kylli ïa la ka kmie, ngan pan aïu? Ïa ka kli u Ïoannis Baptis ka la jubab. Kata ka khynnah ka la leit bak bak sha u syiem bad ka la dawa, nga kwah ba phin ai ha nga kumne kumne ïa ka kli u Ïoannis Baptis ha ka pliang. Kane ka la pynbabe shibun eh ïa u syiem. Hynrei um lah ban kyntait ïa ka, namar ba u la smai ha khmat ki nongshong bam. Kumta u la phah ïa uwei u shipai ban wanrah ïa ka kli u Ïoannis. U nongkhrai kli u la leit bad u la khrai kli ïa u Ïoannis ha byndi. Nangta u la wanrah ïa ka kli ha ka pliang bad u la ai ïa ka ha kata ka khynnah. Ka khynnah pat ka la ai ïa ka ha ka kmie. Ynda ki synran u Ïoannis ki la ïohsngew shaphang kane, ki la wan shim ïa ka met jong u bad ki la tep ïa ka. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka kynmaw burom ïa ka Agatha bakhuid, kaba la ïap martyr na ka bynta ka jinglong sodih jong ka. Ha ka por ba ka ïap ka don tang 15 snem ka rta. Ka la long kaba briew. La kai ïa u kumba 256 AD eiei. Ha ka por jong u Syiem Decius ha Sicily ha Italy. Ka la long ka khun jong u riewspah. Ka la long kaba briew. Hynrei ka la shim ïa ka jingsmai ban im sotti shi junom shi jingim. Bad ka la ïeit ïa u Jisu, ka la ïeit shitrhem ïa u Jisu. Hynrei u Quintanus u la long u lad jong u Syiem Decius, u la ïeit palat ïa ka Agatha. Namar ka la long kaba briew. Bun sien u la kroi ïa ka ban shong lok bad u. Hynrei ka Agatha ka la kyntait namar ka ong, nga la smai ïa lade ha u Jisu Khrist ban long ka sotti. Bad u la pynbor ïa ka bun sien. U la pyntieng ïa ka ban pynïap, hynrei kam shym la kohnguh. Bad katu ka duwai u la aiti noh ïa ka sha kawei ka nuti kaba pynïaid ïa ki ïing ba leh sniew ïa ki briew. Haba ka la sah hangto, ka la pynbor shi pynbor ïa ka ban leh pop. Hynrei ka Agatha ka la ïeng skhem. Bad ka la ong, u Jisu Khrist u long Kynrad jong kiei kiei baroh. Bad nga aiti ïa ka dohnud jong nga sha u. U ïohi ïa ka dohnud jong nga. Bad u tip ïa ka jingkwah jong nga ba nga long ka langbrot jong u. Bad un ïada ïa nga na ka jingsniew. Ka la aiti ïa lade sha u Jisu Khrist kum ka langbrot jong u, namar u long u nongap langbrot. Bad haba u Quintanus u la ïohi ba kam treh ban kohnguh ïa u, u la phah lehbeiñ shyrkhei shuh shuh ïa ka. Bad ki nongshah lehbeiñ ka la symbat ïa ka. Ka la pynlung khuid ïa ka. Nangta da ki nar ban nep ki la tar ïa ka met ka phad jong ka. Bad kam shym la kohnguh. Nangta da ka jingdom u la pom baroh ar tylli ki buiñ jong ka. Bad ki la set noh ïa ka byndi biang ha ka jingpang kaba jur, da ka jingmih snam na ka met jong ka, namar la pom noh, la ot noh ïa ka buiñ baroh ar tylli. Ha ka miet ka ong, u Petrus bakhuid u la wan ban pynkhuid ïa ka. Bad katu ka duwai ka la khlad namar ka jingshah lehbeiñ. Ko hynmen ko para, ka Agatha ka long ka dak ka shin jong ka jinglong khuid, jinglong sotti. Bun na pdeng jong ngi ngim ju kheiñ kordor haduh katta katta ïa ka jinglong khuid, jinglong khuid jong ka met, jinglong khuid jong ka dohnud. Ka Balang ka hikai ïa ngi. Ngi don hapdeng jong ngi ïa ki khun samla khyndai bad shynrang kiba la shah shitom shyrkhei ban ïada ïa ka jingkhuid ha khmat u Jisu. Ngi don bun ki khun khynnah khyndai kiba dang rit ki snem, kiba la sngewthuh ïa ka jingïeit u Jisu ban im na ka bynta jong u, ban shah ïap na ka bynta ka burom jong u. Ka Balang jong ngi ka long ka Balang ba riewspah. Namar kum kine ki khynnah khyndai kiba la kloi ban pyni ïa ka pyrthei, ka jingsngewbha kam long ei ei ha khmat ka jingïeit u Jisu. Bun sien ka pyrthei ka kroi ïa ngi ban leh pop. Ka pyrthei ka pynshoi ïa ngi ban leh sngewbha. Hynrei ka Balang ka hikai ïa ngi, ka don ka dor na ka bynta kiba kloi ban aiti ïa ka jingim na ka bynta u Khrist. Ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, shaphang u Herod, shaphang u Ïoannis Baptist, shaphang Herodias, shaphang ka khun jong ka Herodias, ïa ka jingshad jong ka, ka jingshad jong ka Philomena, ngi lah ban ong, Salome, ka la pynlong ïa ka ban pynshoi ïa u Herod ban pynïap ïa u Ïoannis Baptist. Ngi baroh ngi tip ïa kane ka bynta jong ka gospel. Ngi la ïohsngew bun sien. Mynta ka sngi nga kwah ban puson ryngkat bad phi kaba ïadei bad ka jinglong jong ka Herodias bad ka Salome. Ka Herodias ka la long ka khyndai kaba la im ha ka pop. Kam tieng ban leh pop. Ka la long kynteh kaba mlien ïa ka pop. Bad ka la klim, ka la shong klim bad une u syiem. Bad nangta ka la leh kumno ïa ka khun jong ka? Ka la pynshad noh ïa ka khun. Ha ka por hyndai hyndai ïa ka jingshad ha khmat ka syiem ka long ka jingshad ba khlem akor. Bunsien ki pyni ïa ka met. Ka khun kynteh ki pyni ïa ka met ha khmat ki bakhraw batri ban pynsngewbha ïa ki. Ynda u Herod u syiem u la ïohi ïa ka jingshad u la sngewbha palat. Bad u la ïap bieit palat ïa kata ka jingshad jong ka Salome. Bad u la kular khlem pyrkhat ïa ka jingkular ba la pynsngewsih ïa u. Peit ïa kane ka khun kynteh ka Salome. Haba u la kular ïa ka jingkular, ka la mareh sha ka kmie, ka la pan jingmut na ka kmie. Bad ka kmie ka la ong ïa ka, pan ïa ka kli jong u Ïoannis Baptis. Lada kane ka long ka khynnah kynteh babha, hato kan mareh ban pan ïa ka kli jong u Ïoannis Baptis? Lada kane ka long ka khynnah kynteh kaba don ka akor, lada kane ka long ka khynnah kynteh kaba la ïeit shisha ïa ka jingkhuid, lada kane ka long ka khynnah kynteh kaba tieng burom ïa U Blei, hato kan mareh biang sha u syiem ban pan ïa ka kli jong u Ïoannis Baptis? Kumba long ka kmie ka khun ruh. Ka kmie ka long kaba sniew. Ka kmie kam shym la tieng ïano ïano. Kam shym la tieng ban leh pop. Mynta ka hikai tik ïa ka khun ruh ban leh pop. Baroh arngut ki la bit ïa ka snam jong u nongïathuhlypa. Kane ka long ka jingma kaba ap bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta. Don ki ïing ka sem ba la bit ïa ka snam jong ka balang jong ki nongïathuhlypa. Kiba leh beiñ ïa ka balang, kiba kren beiñ ïa ka balang, kiba im ïeng skhem pyrshah ïa ka balang, bad kaba pynshlur ban leh pop. Ko hynmen ko para, kane ka bynta jong ka gospel ka pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ha kano ka dur ngi dei ban pynkhreh ïa ka jingim jong ngi. Ngi dei ban long kiba trei shitom ban ïaleh pyrshah ïa ka jingsniew, ban ïaleh pyrshah ïa ka baroh ka pop kaba wan tyllep ha ka jingim jong ngi. Kum ka Agatha, ngi dei ban ïoh nuksa ban ïada ïa lade, ban ri sumar ïa ka jinglong khuid jong ngi, bad ban ïada ïa ka burom jong u Jisu da ka met ka phad jong ngi. Hangne ngi lah ban ïohi ïa ka Agatha bad ka Salome. Ka Agatha ka ïada ïa ka burom jong U Blei. Ka Salome ka pynjah burom ïa U Blei. Ka Salome kam shym la ïada ïa ka jingkhuid jong ka. Hynrei ka Agatha bakhuid ka la ïap na ka bynta ban ïada ïa ka jinglong sotti jong ka. Ngi donkam ïa kum kine ki khynnah kynthei ha kane ka juk kaba mynta. Ngi donkam ïa kum kine ki khun samla ha kane ka juk kaba mynta ban ïada ïa ka burom jong ka balang, ban ïada ïa ka burom jong ki ïing ki sem, ban ïada ïa ka jinglong sotti na ka bynta u Jisu. Namar ngi baroh ngi long ki langbrot jong u, bad u Jisu u long u nongap langbrot. Ngi nang duwai ko hynmen ko para na ka bynta ki longïing longsem jong ngi. Ngi nang duwai na ka bynta ki khun kynthei bad khun shynrang, ba kin don ïa kane ka jingïeit, ïa ka jingkhuid ha ka jingim jong ki, ba kin long ka burom na ka bynta ki ïing ki sem. Ngi nang duwai na ka bynta ki kmie ki kpa kiba pynshlur ïa ki khun ban leh pop. Ai ba kin nang kylla kaba mut. Ai ba kin long kiba ïada ïa ka burom jong ki khun ha ki ïing ki sem. Ai kin long ki nongkdew lynti ïa ki khun ïa u Jisu ban ïa ka pop. Ai u Jisu u nang ïarap ïa ngi iwei pa iwei. Ko Jisu, ngi ïeit ïa me. Me long nongap langbrot jong ngi. Me long nongkdew lynti jong ngi. Me long ka jingshisha. Ïarap ïa ngi ban im skhem na ka bynta ka jingkhuid, na ka bynta ka jinglong sotti, ba ngin long ki khun kiba ïada ïa ka balang bad ban pyndon burom ïa ka balang lyngba ka jingim jong ngi. Ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng bad ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, Bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïam, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat kyrdoh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka nambar 376. 376. Shimet bad shimynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa la jingai u kawai. Ngi long u Khrist, dei ban tylliat ha ka jingtynjuh, ban long u kpu bapha. Shibit bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa la jingai u kawai. Sngewbha ngi long u Khrist, ha kham ha khñiot ha ka jingshitom, ban long kawai bapha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa la jingai u kawai. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang sngewbha ïa ka jingai ba ngi wanrah sha ka duwan jong me, kum ka jingsngewnguh ba me la map bad pyllait im ïa ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ka snam jong ka Agatha bakhuid, ïa kaba la plie ban plah ïa ka kyrteng jong me, ban pyrtuh bud ïa U Khrist, ka pynpaw ïa ki kam baphylla jong me, da kaba me pynjanai ïa ka bor jong me ha ka jingtlot jong ngi, bad me pynkhlaiñ ïa ki batlot bor ban sakhi ïa me lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kumta, ryngkat bad ki bor jong ka bneng, ngi ai mane ïa me ha kane ka pyrthei, bad ha khmat ka jingkhraw jong me ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paw, bneng bad pyrthei ki daw da ka burom jong me. To Ko hynmen ko para, da ka jingngeit ngin aiti ïa lade sha kane ka duwan ka dupan, ïa ka jingpang jingshitom jong ngi, ïa ka jingangnud jong ngi baroh. Ai U Trai un pynkylla ïa ka jingim jong ngi, un nang pynkhoit pynkhiah ïa ngi, un nang pynthymmai ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Da ka jingngeit duwai ba U Trai un shim dih pura ïa phi baroh. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u pud, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men la wan, haduh ba men la wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, ka Agatha bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khrist, da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Ngi ngeit ïa kaba ngi pan, ngin ïoh. Ngi pan na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, na ka bynta ka bor jong U Blei, bor jong U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ka sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka bor jong u bymman. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me uba kit ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me uba kit ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me uba kit ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khumi, U Khun langbrot jong U Blei. Ha khumi, uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ym shym la burom hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa thiah. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. A Blei ko Kpa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi thrang ïa me ha kane ka Eukharist bakhuid. Ngi la ïoh pdiang ïa me, ko Trinity bakhuid, ha ka met bad ka snam jong u Khun, u Jisu Khrist. Ko Jisu ba ïeit, ha kane ka sngi Thohdieng ba nyngkong jong une u bnai, ngi aiti ïa baroh ka jingangnud jong ngi, ngi aiti ïa ka jingthmu jong ngi, ban men nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh da ka jingïeit, da ka jingisynei ka jong me. Men nang pynshlei ïa ngi da ka bor jong me. Men nang thaw thymmai ïa ngi. Men nang thaw thymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi kaba dap da ka jingpang suda. Ko Jisu, kner da ka kti jong me halor jong ngi iwei pa iwei, ngi kiba shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid ha kane ka khyllipmat, lyngba kane ka online channel. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba aiti, kiba buh ïa ka jingthmu ha khmat jong me lyngba kane ka text message jong ki. Kyrkhu ïa ki ko Jisu. Pynshlei ïa ki ko Jisu. Pynkoit pynkhiah ïa ki khun ki kti, ïa ki ïing ki sem baroh kawei. Kyrkhu kyrdoh baroh ki khun kiba don bynta ryngkat bad ngi ha kane ka khyllipmat. Men nang kner da ka kti jong me halor jong ngi, bad men nang pynkdang ïa ngi, men nang pynkoit pynkhiah ïa ngi, men nang pylaitluid ïa ngi na baroh ka bor jong ka bymman, u ksuid u khreh, jingpang jingshitom baroh, ba ngin long ki khun kiba laitluid. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Thaw ïa ngi ko Jisu, pynkoit ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu. Thaw thymmai ïa ngi ko Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Pynkoit ïa ngi Jisu, pylaitluid ïa ngi Jisu, kyrkhu ïa ngi Jisu. Haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko hynmen ko para, ngin nang duwai ha kane ka sngi Thohdieng ba nyngkong jong une u bnai na ka sla 46. Ka jingaiti ïa ka pyrthei ha ka dohnud khuid tam u Jisu. Ko Jisu ba thiang tam, ko nongsiewspah ki bynriew, to khmih ïa ngi kiba khlem khuid da kaba sngewrit ha khmat ka duwan jong me. Ngi dei ki jong me, bad ngi mon ruh ban long ki jong me. Te khnang ba ngin lah ban ïasoh kham skhem bad me, ha khmih uwei pa uwei na ngi u aiti ïa lade mynta ha ka dohnud bakhuid tam jong me. Bun shisha ki bym ju tip ïa me mynno mynno. Bun ruh kiba la kyntait noh ïa me da kaba ñiewbeiñ ïa ki hukum jong me. To isynei ïa ki baroh, ko Jisu ba sngewthuh tam, bad to khring ïa ki sha ka dohnud jong me. A Trai, to long syiem, ym tang ha ki ri ki bym shym la kynriah noh na me mynno mynno, hynrei ha ki khun jot ruh kiba la ïehnoh ïa me. To ai bor ha ki ban wan phai sha ïing u Kpa. Ïoh ba ha ka jingjar bad ka thngan kin shitom bad kin kot bit. To long syiem ha kito ruh kiba la ngat ha ka jingbakla, lane kiba la kynriah noh na me namar ki ïaleh jingmut. Bad to khot ïa ki ba kin wan sha ka dkhar ka jingshisha bad sha kajuh ka jingngeit, khnang ba ngin long kawei ka seng lambrot bad uwei u nongap. To ai ko Trai ha ka balang jong me ïa ka jinglaitluid bad shisha, bad khlem jynjar ei ei, to ai ruh ka jingsuk bad ka jingïapeit ha ki ri baroh. To ai ba ha ka pyrthei baroh kawei kan sawa kane kawei ka ktien, ka jingïaroh ha ka dohnud Blei, da kaba ngi la ïoh ka jingim, ka nam bad ka burom kin long ha ka junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei Trai Kynrad, to ai ba kane ka sakramen jong ka jingïeit ba kynsai kan pynrem ïa ngi da ka jingïeit ba kyntang, da kaba me khring ïa ngi sha u Khun jong me, bad me hikai ïa ngi ba ngin ithuh ïa u ha ki hynmen ki para jong ngi. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong u Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa u Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta jingbam jong ngi ba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long banyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ka nambar 322. 322. Ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. Nga ïohsngew sur ïeit jong me, me ïai khot ïa nga. Wat lada ki jingpynkiam ki ïaleh pyrshah, ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. To ïalam ïa nga, Trai Kynrad. Ngan ïai bud ïa me, ngan ïai bud ïa me, kat shaba me mon, Trai Kynrad, to ïalam ïa nga. Ngi ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.